Aku play pi barok ki paralog ki bijak ke jengah hau troai yang negasi ki bomta. Ngangit scam pidon apdang gemet ke bokoi ke bakhya. Bat ngangit scam pidon apdang ketaga mensem ke terang ke pasliang ketaga donut ke bawat ya oblay. Lokas kelno khadar ket khot ke ba saupo. Piru tolong ki bala kloy nabah kapor ba pimmut ba owan ukhon ubreu. Larangi pulin duduk ket khot ke ba lai pesan terter barah duk ke ba sao pra nginyo i hang ne ba ka ktir ka jongle ka kren chpang kata gajing shikri ka ba ki bru ki jongle ki deban ai kat khot ka bala pesan ka ong tulong ki bala panpo yala ka singkai bar bala thangi sharak jongpi ka kren ni ka jipen khre ya ka jipen khre ya ka jipen dap khnang bangin la ban ai shikiwe khnang bangin la ban ai kata gajing shikri shikiwe bat ka ni ka khot ka ba lai phunyo ko ong suk kita ki syukri ya ki bahaba ulawan ukrat un syam ba kidangi syarai sisang ong api ba un panpo elade bat un pensyong ba yaki bat un wan bat un syukri ro yaki bat ngi i hang ne ba kaktin ka jomble ka ong ba suk uta u syukri haba ukrat jongu uwan bat un lap u ba udang syukri udang ai kata gajing syukri bat kene gede ke bakhot yang ai phiki plok bijinga ujisu ong lech ke perthai yalap ke gospel lech ke perthai tu pelong senran yakino gino gubru ki priang ke gospel bat ngis ngotu ba kene gede ke kamram nam ta jonga bat jompi haba ublei ubu ingai phi shakan ke perthai kene gede ke kamram bangin ai kata gajing syukri nam ta ki wei pat kim sim ki bokodor ki bidon kam ya ga jikai ki bidon kam ya ga jingalap ke gospel ki bidon kam yaki ki badai haga de gajim ga kan jaman sim bat ka badon kam ngai pi gadai ngai pi begin ai kata gaji syukri lada gadai haga jingruai lada gadai haga ban hikai lada gadai ga ban yalap lada gadai hakeno gudu ga beta gaji syukri ka ba ajing mentoi ke we ka ba tei ke we ka ba yalam ke we shauble gadai ngai pi bangin long ke bru ke bala kloi ya ka ban ai gaji syukri na ba kapor ka bangimut ba ujisu unwan yo le si ba ngimle ik ke bau Jesus ula ai ngai pi kata ga gift ke jing ai bat kan long len ai ki pro bijinga bau blei unwan chin ka berthai banwan wat yang ai pi unlap ba manga ma phingi don hapdeng ke jing jai pde ke ban trei ke ban ai ke jing syukri u jisu wong lar pi pule yones kelno khandai ka khot ka ba sao ka dei yanga ban trei ya kata ke jing trei jong utang bala pha yanga kat bang dang don kesngi kamit kajia anda kumta omdon ubala bantri jisu ong kadai yang ai gabangan tre ya ta jing tre jong taw bala pha yanga daba kita gi por gisi gelajan barada kila akut omdon shu ubala bantri ong Jesus Christ ngis ngothu ba kadai yang ai pi begin tre ya ta kam ga jong ble kadai yang ai pi begin ai ga ta jing syukri ka pen sngo ba hai ble ka bale ka mon ga jong ble namar bayok le si ba ngimla syo bantre ba jisu ong hang ni onda kumta omdon ubala bantre onda lakut ketagi por gisngi onda la rongno yang ai pi omdon ubala bantre na kata kadang ngide ban long ki bala kloi ga bantre ga kam ga jongble kat minang imna sa asla jong ga bertekat badang biang ga por kadai menta ki plo bijinga lada kadai yang ai pi begin yalap ga gospel lech ka bertai yalap lada kadai yang ai pi begin ai ga jikai na ga ketin ga jongble ai ga jikai lada kadai ngai pi begin ai ga jing syukri haga jing roi le ni hakino ge benta ai ga jing syukri ba pediang hun khmat jong blai namar kani ga dei ka kamram kani ga dei ka hukum ga jong blai ta jonga ba jong pi plo bijinga ka ktin ga jong blai ka ong lar pi puli nang kongkorin kala nong ga ba khatsan ga khot ga ba san papra nabagum ta ku para bangai bi jonga tulong pi ga bayai ne scam bat ki bom kan ria no bat ki baman karhai man lagasngi ha ga kam utrai haba pitip scam bakata ga jing 3 minute jongpi kam julong ka balon ei ha utrai don kam ngai phi bengin man kar hai man lagasi ha ga kam ga jong utrai don kam ngai phi bengin yai minute man kar hai man lagasi ha ga kam ga jong utrai na bakata ga jingle ga jong hp kam long ka balon ei ha khamat jong blei pro bijinga ka don kam ngai phi ga ye ga banang sa menta kalong bangide man long ki bru ga balak loi ya kaban le nam ta utrai ya kaban le nam ta ka hima ka jong blai namar ki por ki sikin sapoi bangim la syo ban trei plo bisnga bat menta ka de kapor ka biang yang ai pi
lara kadai ba phi kadai ki samlang ba pei ni video kala dei ka por ye ka ba phi phin trei phin le nam ta jong trai phin a ka jiskri nam ta ka hima ka jong ble hakinu gidu ka ta ka jaka ka ba phidon lara kadai ka ba phidon hak office yalap ka gospel jong Jesus phlai utrai hikai ki ve haka por ka ba phil phiyo e ka buk share ye ka lat e ka buk share ye ka por le ye ka e ba phi dei ban le nam ta utrai klop singa namar ka e ka bangile kamlong le kamlong ka balon e hakmat jong ble klop singa ngangi scam na ringi le e ni ngin yo ye ka taga bainong ka pansnyat jong jing imbom skut klop singa ka ba utrai le dapat kret ta jonga bat jong phi le ye ka ni tulong ki bala kloi ban le ka ni klop singa panpo ile de pendap ile de keting ka jong ble trenyel de duai ya chaprang le nam ta utrai pinyo i klop singa pinyo e jing job bat pinyo e bainong ublen kurku